Menta kasngi ke arteri urisau arja apsau ki paiba nong Shnong ka Shnong Umsawnongkharai ki bagantop na duki hab baret ki samla ki long kemi ki long pa kumsi benta ban penlong ya ka Shnong ka Pynkhuid ki basuba bat ka balait na ki jingpang ki jingsitam menta kasngi ki layami paiba ban ya Pynkhuid ya ka Shnong ka thau barok kawai ya ka na ki Pynkhuid Shnong la ilam da ki nong ilam Shnong ki bagantop na du urang ba Shnong ba anjulusun uskitri Shnong ki takhat Shnong bat ki paiba nong Shnong hi barok kawai Hadin kecik Pynkhuid Shnong la dan ru ka jingya di isya ngobha barok si Shnong bat la Pynkut pat ya kana kasngi da ka jing sam ya ki Syrnot sya ki belapas ha ka jing tho exam bala pelong the understanding of lifelong learning for all in society ha ka mission ka New India Literacy Program ka badai si benta ban kentiu banang tho nang pule ik bamsyam layo kalat ban pendep ki jing pule henry lengba ka ni ka skim na ka sarkar pedeng layo ban pendep ban nang tho ban nang pule keleng hapo kari barok kawai